Rai undon ringkat bat pi. Kat berpiru Kajing pule naka gospel berkuit kat kumu Matthews. Kaburong hami kotrai. Habau Jisu ulayu i yopat ba. Ula ngolem haka donut naka benta jongki. Namar ba kila susat bat kirangli. Lakum kilang brod klem nong syarai. Kumta ulong halake sendran. Kajing ot te kabun shisha. Henry kinong tray ki kendiat. To kerpat yaw try jong kajing od. Baun pa kambun kinong tray banlum ya kajing od. Ula khot lang ya ki khat arngut ke sendran jong u. Baru lo ai haki ya kebor ban beno e ki mensim beman. Bat ban penkoj baro kajing pang bat kajing crow. Kini ki kerteng jong ki khat arngut ki apostol. Nengkong u Simon yaw balak khot Petrus. Bat upara jung u Andreas, u Jacob bat upara jung u Yohanes ki kun u Zebedi, u Philip bat u Bartholomeus, u Thomas bat u Matthews u nongkrong kajana, u Jacob, u kun u Alphaeus bat u Thaddeus, u Simon Cananeus bat u Judas Iskariot u Badino yaw Jisu, u Jisu lapa ikini ki kat arngut da kababta kumne. Wat lek hagano katan gentil. Ni kano kasinong Samaria. Henry pin lek wat yakilang brod balaja kaying Israel. Kilek batoyalap kahima ublay kalajan. To pen kot yaki bapang, pen im yaki bayap, pen kot yaki basanyang lengkot, be no yaki ksuit. Pi layo piru do ai ka gospel jong utrai ka jinya ro yami ko Chris mendagasngi ka deiru ka Father's Day tinya ai kublay yaki longpa ki badan hang netip iwe arngut laingut ki badan hang ki longpa bar yaki longpa ki ba longpa hadin ru nya ai gajing kublay yaki longpa ga negasngi borom jongki bat ngiduai na ka benta jongki bo blay try kandat ungkur ku kerdo iki un ai ki ya kata ka jinyai ba krau ba kila ban long kum kita ki apostol ke bang yo so ha gospel kwa benta kasngi ba kin long ki apostol nongkong na ying na sem la jong na rempe la jong ba kin long kum ki apostol ki ba yalap ya ka tin jong blay ka tin jong blay ke de ka jin shisha ka tin jong blay ke de ka jing ba ka tin jong blay ke de ka jing suk ba ki long pa ha ka de kasngi borom jumki kin long kum kita ki apostol kiba yalap ya kajing baha kiba yalap ya kajing suk kiba yalap ya kajing map kiba hikai la kikun kikti ban im hata kajing im jong ukres klempep hagawe kepor pi baro pin sayo lekai sha Holy Land namar manta mobun kibriu kila lech Holy Land kisha jatu ingi bang ngilawan na Holy Land ngilawan nang ne nang tai na caka bau Jisu sha penyap na lum Kalbari na Bethany na mo kibun ma kibri kibla poi sha Holy Land klempep hagwe kapor piru mo pin sa poi sha Holy Land ngiduai na ka bentakan ta bangin yo lalat ben lech po Holy Land lada pi yo lat na ne kitu kibri kibla poi sha Holy Land pin kan mau ba kidon artli ki duriau mo po Holy Land kawe gede ka Galilee Sea of Galilee bat kawe gede ka Dead Sea kapung Galilee bat ka Dead Sea ngam tip hakatin kasih jingi ong kumnoy tu duriau hang to ka Dead Sea bat ka Sea of Galilee kidon kini ki artli ki pung ha po Holy Land bala rapi pej bah boro artli kini ki pung kiyo ya ka jongki na kawa Jordan de kawa Jordan ka basam ya ka jongki ya ka kawe ka poi sa Dead Sea kawe ka poi sa po Sea of Galilee sa po ka pung Galilea tangba baro ngila pulay ka gospel ngiyo sngo kumno haka pung Galilea don ki dokha mo don jingim haka pung Galilea ki plang ki me harut jong kapung mo pi haki movie haki film ru bakumno ki plang ki me ki plang ki im mo ki san ki dokha ki don shibun jat ki dokha ki briu ki sum haka pung Galilea Henry haba pi pe ka Dead Sea mdon ni dok haru don
ka ru tang bandi ru long ki plang ki kempat ru harut jong kapung Dead Sea kimi lada piyu hajrong jong kane ka Dead Sea piper pimngam kat ba pirung hakapung Galilea pat piyo yak ta kajing singam ka kajing dai tha kajing sungubang Henry hakapung Galilea pat umdon ni don tang kajing yap tingi keli balai galong kumne kadau kedai tang kane ka wei hakapung Galilea kayo yak naga wa Jordan bat kam sange tang hang tu ka ai biang yak jong ka saki wei ki jaka katuit kam ne si jaka ka ai biang yak jong ka saki wei ki snong ki thau kat ba kapung Dead Sea pat kayo yak ne ka naga wa Jordan Henry ka khap nap kam ai shu yak jong ka saki wei ki jaka ka sakut tang hang to hi tena kata ka dau ngi ong the more you give the more you get kat bangi dang ai ya ka bangi layo ngiyo jing im kadon ka jing im kadon ka jing kmen kumbalong kapung Galilea ki dok kha ki im ki plang ki mi bat kum ta ter don jing im Henry ladangi khapnap ngim ai shu kumbale ka wa Dead Sea ka sakut hang to kam ai shu ya ka jong ka ki wei ki snong ki thau jayu don tang ka jinyap tak daw la khot ika ka Dead Sea la yap don ni eshu wat ban hiar hajur halor jong ha tu kupung ru ngim ngam sepo ngisu per hajrong namar ba don tang ka jing ketang don tang ka melu ka jinyap ka jing ketang kani gomen ko para ba ngide ben puson na ka por sya ka por habangi ai ki wei ya ke ga bangi don ki sap ki pong jungi ya ke jinglong ba bha jungi ya ke jing mut jing perkhat jungi ya ke ga bangi don ngi ai ngi sam ya ki wei pat yo jing im don jing im lada ngi klun parchala de ngi khapnap tang na ka bantai la de ngi poisha ke jinyap ngi don tang ka jinyap ngi don tang ka jing ketang takadaw la pi sngo pha mane nga pule suki jai bah kane ba khaddu ka verse ba khaddu jong gospel ka bangi pule mta ka singi ka khot ba khaddu jong gospel ka bangi pule mta ka singi ujisu wong kumno pi la yo pi ru to ai nya benlong ki basbun ken nya benlong ki basbun ngia sngo ka liturgi ka ba mta ka singi ya ka kerteng jong ki apostol ya ka kerteng jong ki missionary kamut yang ngai ya pi ru la khot benlong ki missionary tang bakum no ngila benlong missionary tang ladang ngilong ki briu ki basbun habadon ka jing sbun ka kam missionary jungi kan long ka basiso ka mission ka bangitre kan kiu Henry ladang ngilong ki missionary ki ba kwan shalade ki ba khatnap ki ba penlut ya ka spa ka phau tang na ka bantai lade kata ka mission kan yap kum ka Dead Sea namar ngimlong ki basbun lalaki jong ki kmat ngiu i ya kini ki juk jungi menta arang ngiu i ya no ki missionary kada ka mission ka kiu arang ngiu i ki missionary ki ba ai ki ba kluit mensim ki ba sam wat ela ka spa ka pho wat ela ka jing mut jing perkhat wat ela ka sap ka phong ka bo bleu ai ki la ki sbun ki te ki ai ka mission ka kiu Henry ki don pat ki missionary ki ba kwa ban long kum ki siem ki ba kwa tang ga pisa jing kan show ki ba kwa tang ga ne ga tai ne ki para pangej tang na ka banta ka jing suk yele de bakin tit ka kali bakin tit ka ne bakin tit ka juti bakin tit ki pi ka mission ka yap kalong kilong kum ka Dead Sea te ngatrai kadi gani ko jisu khot uwere ngabat pi ngi baro ngilong ki missionary u Petrus ngi yo pule ya ka ten jung ki khar arngut ki apostol ka ten jung ngabat jung piro de bandon hang to namaru jisu khot yang ngabat ya piru banlong kita ki missionary ban nyalap ita ka gospel jungu wong ka jing ot kabun Henry ki nong rap ki duna ki nong ot ki duna ta daw ngi baro ngi de kita ki nong ot ki nong nyalap ya ka gospel jungu trai tang kum nong ngin nyalap dah ka bangi long ki basbun ken dah ka bangi ai kat ka bangi don kat ka bangi yo haka siti banengkong jong u Paulus ki Kristen ha Korin nam kan mau syuk ka di nong ka basau imat khot ka bar pho mar ngi la temen mo la klet yak tin jong bleiru
Barang bakla kedai ketai ka Stephen Kong jong Paulus apostol sa ki Kristen Korin kal nong ka basaw dekor ka barpo. Paulus apostol ukeli ong. Ka ka ba ngingiyo ne ngidon ka bamuan now blay. Everything comes from God. Na dong sa dong kawan now blay. Dah bau blay lo ai ngi kata. Balay ngi haban kapnap. Haba baru atli giduriau kapung Galilea bertu ke Dead Sea kiyo baru ke umjung kina kawa Jordan balai ke Dead Sea kamla aban ai ke umjung kasih ke wipat kisnong kitau namar baka kapnap tak dau kayo ya ka kerteng Dead Sea ngiru adang imlong ki basbon ko men ko para ngelayap lupa kajinyap kalau dan lupa bengi tenak tak dau long missionary dah ke ba long ki beriu ki basbon kumno ngila ban long missionary na gide ban sedang nyata kam missionary jungi kata gospel ko ong mentaka sengi wong kumno what lake sha katain gentil ne sha kinong Samaria Henry pin lake wat ikilang broad balaja na ying Israel ka gospel mentaka sengi ko ong kamu da yu kata kamu ki apostol kide ban lake shwa na Israel namar ki wan mi na Israel kini ki apostol bangilak pulih keten juki kidei ki nong song jong ki pat Israel. Ujisu ong ki wat lek ida syata Henry lek biang sa sunong lejong. Kapamud ngidei benlong missionary om dah ka bangilek pen benaya ka gospel jong play sa Pakistan, ne sa Afghanistan. Henry lek sa pemei jong ka ying kasem. Sa Israel. Nya benlong ki missionary nongkong hapo ying hapo sem lejong. Ha kajaka ka bangi im ngitsa. Mendak sengi ko mo umene ngikan mau ya kilong kapajung ya kan sengi borom jungki kidai ban ki missionary na ying na sem la jong hikai ki kun gikti ka jing baha ai ka por jong pi na ka banda ki kun ai ka sap ka pong jong pi na ka banda ki kun pilalong ki missionary hikai ki ka jing baha hikai ki ka gospel ka gospel ngalong ipi borobor ka jing baha ka jing suk ka jing map ka jing it kata ka gospel habangila hikaya lagi kon halor kine ki nongrim halor ka jing baha ka jing ya map ka jing ya it ka jing ya sutu jing mod ngila hikaya ka gospel but hangta ke nyilong ki missionary omtang ikilong pa oi pemta ka sngiba kadai ka sngiburom jing kilong pa ta ka daw ngong kilong pa Henry baro ku mangal ong mene la khot la jer ya ka kerteng jungi ban long ki missionary Tingin long ki missionary na rempei la jong. Hendai ka long ka iki basungsi komen ko para ha ka juk jungi menta. Na rempei ha ka jaka bangin hikai ngini lap ya ka gospel ngi lapan ban ya ki bam yahap. Ngi hikai ki kun ban long ki bajai tu ki bajai pede ngi hikai ki kun ban thok ban syukor. Teng ngasngo thamula bha kum modang shen. Kawai ka long kami kiwan bat we pulit ru bau kun jongki ula syakem haki pulit namar ba diu bangat hakatrok utu ya ka selendar jongki breu pulit ukem para ba pulit ukem ukeli ka kami na uni ukun jongpi utu ya ka selendar ka kami ko ong untu ore usim na yeng tip ma ka selendar ka dai ka bau utu shisha pi Kikmi kikpa kim hikai ya ka gospel ya laki kun penban ki hikai ki ban thok ban syukor tina kata kadau ja ayu lada ngimlong ki basbun ha ka jingba ya ka gospel ngiyo ai ka jinyap ken ngilong kum ka Dead Sea ken ka jinyap kalau lupa ken ha ka tu ko yeng kasam umdai tang kata ke don bon ba ki case ki ba kumno kikmi kikpa ha ka chaka ben hikai laki kun kikti ban long ban im ha ka gospel ki hikai ki bantu ban kensi ban kensang ban yashun na kata kadau ka jinyap kala don lupa hak tu yeng kesem kum bagalong ka Dead Sea de ha ka ne ka sngi ngam kwa ban pinjrong ye ka ne ka jing yatu khana chunga namar ngange ka mentoi bengin yatu shikanta ar kantai ka jing tu khana Henry lada ngim pendon kami ka ji im jungi Henry lada ngitu ipi tang si minit ru lada ngio iwe sembo bengin pentre kami dai sembo jing perkat ka bawan ka tin jong blei kan sa seiso de ha ka ne ka sngi kali tu ji ka bangir ke menda ka sngi kam tam ha ka ne ka sngi burom jong kilong pa
tang kene ko wengi de ben shim ngide ben long ki missionary da ka bas bun ya ka gospel da ka bangis bun da ka bangi ai da ka bangi sam ya ka gospel ka bangi la yo ka jing baha ka jing suk ka jing map nongkong haying hasem la jong badru sya ki imlang ka salang ene ro yu Jesus Christ junom la junom amen